Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Bad ngi ngeit skhem kane ka long ka khyllipmat ha kaba men test halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Bad ngi pdiang pura ïa me naduh ka dohnud. Bad ngi ngeit skhem ba me long U Blei jong ngi. Bad katba ngi peit ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me. Ngi dap da ka jingïeit ïa me. Namar na ka bynta ki pop jong ngi me la shah shitom, me la shah ïap, bad me la mihpat biang. Khamtam eh ha kane ka aïom Advent, katba ngi dang puson ïa ka jinglong doh, jinglong snam jong me, ngi sngewthuh haduh katno me ïeit ïa ngi. Hikai ïa ngi ko Jisu ban ïeit shitrhem ïa me. Katba ngi duwai ïa ka jingduwai jingisynei jingpyllait kaba me la hikai ïa ka Faustina bakhuid ban duwai na ka bynta ka jingisynei jong ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop, na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi buh ha khmat jong me ïa ki jingthmu babun jong ngi. Ngi long ki nongpop. Ngim don hok satia ko Jisu ban duwai ryngkat bad me. Hynrei namar ba me la shai ïa ngi, hynrei namar ba me la khring ïa ngi, ngi wan sha me mynta ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por kaba kyrkhu, ha kane ka por kaba kyntang, ha kane ka por kaba phylla. Thai ïa ngi iwei pa iwei. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka balang baroh kawei, ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi donkam ïa ka jingisynei jong me. Ko Jisu, ha kaba shong ha la ka jong ki ïing ka sem, ngi duwai mynta bad ngi sngewthuh ïa ki ïing ka sem jong ngi, ngi donkam jingisynei. Ngi sngewthuh ngi donkam jingisynei halor kiba pang kiba shitom. Khlem ka jingisynei jong me kin ym laitluid na kane ka jingpang kaba mynta. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Trai ïa baroh kiba don hapdeng babun jait ki jingeh ha ka jingim jong ki. Ïa ki khynnah, ïa ki khun samla, ïa ki longkmie longkpa, ïa ki riewniam, ïa ki lyngdoh, ïa ka balang baroh kawei ki donkam ïa ka jingisynei. Map ïa ngi ko Jisu, sait khuid ïa ngi ko Jisu, ïada ïa ngi ko Jisu, pynkhoi pynkhiah ïa ngi ko Jisu. Katba ngi duwai ïa kane ka jingduwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki baroh ki nongpop. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la phuh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shempang. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shempang da ki briew ne da ki angel. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyndup ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ba wan khia sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud Jisu. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shempang ki rikhuid. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shempang ïa ka jingmaïa U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyndup ïa baroh ki mati jong u. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen batiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki klam. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka tymmen jong ka jingisynei ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, Ngi shaniah tylli tyllan ïa me ha kane ka khyllipmat. Me nang shim die pura ïa ngi iwei pa iwei. Ngi long kiba tlot, ngi long kiba duna har rukom, ngi long kiba pang, ngi long kiba sngewsih, ngi long kiba ngop kawei hadien kawei pat ka pop. Ko Trai, ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Jisu, ngi khot ïa kane ka por, ka por ba phylla jong ka jingaiei, por ba phylla jong ka jingisynei. Bad ngi donkam ba men leh kham phylla ha ka jingim jong ngi. Men leh kham phylla ha ki hynmen ki para kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba thiah pang ha ki hospital. Ko Jisu, ngi aiti lut ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Me long U Blei uba khraw, me long U Blei uba don bor, me long U Blei uba jubab ïa ngi katba ngi ki khun ngi pyrta sha me. Ko Jisu, ha kane ka por ba mynta ngi pyrta sha me ba men dup ïarap ïa ngi da ka snam bad ka um kaba mih na ka krung jong me. Pynsait khuid ïa ngi Jisu, ïada ïa ngi ko Jisu. Ngi don ka jingtieng, ngi lynga mynsiem, ngi sngewsih, ngi sngewkhia mynsiem. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me ko Jisu. Kner la ka kti jong me mynta halor jong ngi iwei pa iwei. Me tip ïa ka jingangnud jong ngi, me tip ïa ka jingkyrpad jong ngi. Jisu, ngi buh ha khmat jong me ïa ka jingkyrpad ha khmat jong me. Ko Jisu, hapdeng ki jingpang ki jingshitom ngi pyrta sha me, jubab ïa ngi. Ko Jisu, na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut, na ka bynta ki khun kiba sakma ba kin wan phai noh sha me, na ka bynta ki khun ki don hapdeng bun jait ki jingeh, ngi duwai na ka bynta jong ki baroh. Ko Jisu, katba ngi peit sha me, ngi sngewthuh haduh katno me ïeit ïa ngi, haduh katno me kwah ban sumar ïa ngi. Ko Jisu, ïarap ïa baroh ki khun kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Ki don kiba buh ïa ka jingthmu na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ki don kiba kyrpad na ka bynta ka jingisynei ka jong me. Ki don kiba kyrpad namar ki rakhe ïa ka sngi kha. Don kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu namar ki rakhe ïa ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. Don kiba ïaleh ïa ki exam, don kiba leh interview mynta ka sngi. Ko Jisu, aiti ïa ki baroh. Don ki khun kiba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher, aiti ïa ki ruh ha kane ka khyllipmat. Bad ngi duwai ryngkat bad ka Salm 48. U Trai u long uba khraw bad uba dei eh ban ïaroh ha ka nongbah. U Blei jong ngi u don u lum bakhuid jong u, u lum uba itynnad. Ka jingkmen ka pyrthei baroh, u lum Sion kein, ka pdeng ka pyrthei, ka nongbah u Syiem bakhraw. Hapdeng ki jingïingtulan jong ka, U Blei u paw kum ka khut basket. Naba ha khmih ki syiem ki la ïasynjuk lang bad ki la ïawan kynhun. Ko Trai, mar ïohi ïa ka ki la lyngngoh ngaiñ. Ki ïakem tieng her, ki la phet ïap. Ki la kynñiuh hangta hangta, ki la pyrkhat kum ka kyntei suh khun. Ko Trai ko Blei, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ba men wan shim die ïa ki ïing ka sem baroh kawei. Men nang pynkhlaiñ ïa ki ïing ka sem jong ngi. Men nang pynkhlaiñ ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Men nang pynkhlaiñ ïa ki khun ki kti jong ngi. Men nang pynkhlaiñ ïa ki khun ki ksiew jong ngi. Men nang pynkhlaiñ ïa ki kmie ki kpa baroh. Men nang pynkhlaiñ ïa ka balang baroh kawei. Men nang pynkhlaiñ ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi. Pyrshah ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom, ba kan ym don kano kano ka jingwit nangne shakhmat ha ka jingim jong ngi. Ko Trai, da ka bor jong kane ka Salm kaba ngi pule, ko Trai, treikam hapoh jong ngi iwei pa iwei, ba me long U Blei uba don ka bor. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu. Ngi aiti ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka khyllipmat. Ko Trai, ai ka met ka phad jong ki ki ïamad ïa ka bor jong me mynta. Ai ki nang lait, ai ba ki nang laitluid na ka jingpang kaba ki don ha ka met jong ki. Da ka jingngeit ki dang duwai ha khmat jong me. Ktah ïa ka dohnud jong ki, ïa ka mynsiem jong ki, ïa ka klon snam jong ki. Don kiba duwai namar ki pang cancer, namar ki pang tumor ha ka khlieh jong ki. Don kiba shah sumar ha kylleng kylleng. Don kiba pang shini, don kiba pang BP, don kiba pang ulcer, don kiba shah puid mynta ka sngi. Jisu, me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, me nang kyrkhu kyrdoh ïa kiba ïap shiliang, me nang kyrkhu kyrdoh ïa kiba tlot bor ha ka jingim mynsiem jong ki, me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki nongpop, ai ba ki nang kylla kaba mut mynta. Ko Jisu ba ïeit, treikam mynta, ai ka jingai jong me kan nang wan tuid halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Da ka jingisynei jong me, me nang pynsait kut ïa ngi iwei pa iwei na ki pop baroh. Khamtam ha kane ka aïu maduwen ngi donkam ïa ka jingisynei ka rhai jong me. Ko Jisu, ai ka snam bad ka um kaba tuid na ka krum jong me, kan nang pyllait lut ïa ngi mynta na ka bor jong u bymman, na ka bor jong u ksuid, na ka bor jong u nongpynshoi, na ka bor jong u nongtynjuh baroh kawei. Ai ba ngin nang laitluid mynta. Ko hynmen ko para, duwai, duwai da ka jingshitrhem ïa u Jisu. Un ktah ïa phi, un pynkoit ïa phi, un pyllait lut ïa phi, un pynshitrhem ïa phi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei mynta. Leh kam phylla ha ka jingim jong ngi. Khamtam ha kane ka por ba phylla. Ko Jisu, pyllait lut ïa ki khun kiba kit ram, kim nang shuh kumno ban kin siew dep. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba sngew kyrduh palat mynta. Ai bor ïa ki mynta. Ma men nang thaw lad ïa ki mynta. Men nang thaw ïa ki lynti kaba thymmai na ka bynta jong ki ha ki ïing ka sem. Haleluya, haleluya. Lyngba kane ka jingduwai, ai ba bun ngut ki khun ki nang sngew tngen mynta, ki nang sngew kmen mynta, ki nang suk mynsiem mynta, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist Nasareth. Ai ba phin nang ïoh pdiang ka jingkyrkhu halor jong phi, halor ki ïing ka sem jong phi. Ai ba men u nang phet krat na ki ïing ka sem jong phi, na ka jingim jong phi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jubab ïa ngi, jubab ïa ngi mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, ai ba ka jingduwai kaba ngi pynlong ha khmat jong me kan nang urlong shisha ha ka jingim. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, bad ngeit skhem ïa kaba phi la buh ha khmat jong u Jisu ka la urlong shisha, kan urlong shisha, phin ïoh mad shisha ïa ka bor jong u da ka jingriewblei, da ka jingtieng burom. Pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kumba nga la pynbna sa kynmaw, ha kane ka sngi Saitjaiñ ngin pynlong ïa ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit. Kan sdang naduh 9 baje da ka Rosary, nangta ïai bteng ïa ka jingkren ka jinghikai 10 baje, bad ter ter ka Mass bakhuid bad ka jingmane sakramen pynkhoit pynkhiah, bad kan kut 1 baje shiteng, bad kin ïoh ban leit paid naduh 1 baje shiteng. Kito kiba kwah ban duwai ruh ki lah ban wan ha kata ka sngi, kiba sngewbha pyntip ruh ïa kiwei ïa kane ka khubor babha ba kin ïoh ban wan shim bynta ïa ka Bible Convention.